Menta khubor kadai halor kajing syakem jong nongnya kali bolero rongyong na shillong ubala sha keno bule kenchlen bonsin ya kikenthei ha kibenta kibaper jong kasor kane kadai kajing kem kaba lawan hadien ba ki pulet ke East Khasi Hills kilapan klannya kajing wat banya halor kijing ujor babun kane kajing kem kadai kajing job kaba kraw ya ka Meghalaya Police kaba lakular ban pencngan ya kasor kane ka kamsni kaba ulale kala penmi ya kajing bitar padba kaba jur kam tam halor kijing shngan jong kikenthei kisamla kiba juyat lenti ha kapor janmit menta kakam toket kelas dang man penchisha ya kijing ujor kibalak penkeno persha ya u kane kapni shai ba ngiyo jing shngan hado kanno kum kipat ba kai karai jongphi tai pe ki comment jongphi ha ka comment box kublai shibon